Hi bro, ngapadang suphabi pi shagani ke channel chunga, but agani ke video wan pani pi kumno mo shake khap eka khti. Oh, sorry. Mdai kani khti. Kamu gadi kani khti kabala ilong kum kadok ha. Tiki eki befidan kaman thau. Ali ngini pejang ni. Ka armhole nani ka totet kumang na pani hatu ko video patrem. Nang ta sa thau ka jingtrong. Lada pikwat ibalingkon batangkat ni. Lani tangah do atem boy. Lani pikwa da ka bajrong ka sleeve. Pila ban thau kat kum ka jing kwa jong pi ka jing jrong. Lada pikwa hang ni ti pila ban thau kum ni ya ka sleeve rong kat kum ka jing khap nya ni ka jing loose kat ka jing kwa jong pi te hang ni ru bat hang ni ru kum ju. Tambah ka ni ka video an pen ini da ka ni ka jing thau ka bangan thau na do na terpeng hadu hatem boy kata kami kat 8 inch te bat ka jing kelu jong ka sleeve round jonga ka bangan thom ta ngan ai kat 8 inch kumbang la ong da pi 4 nuat pan ha le ka jan te le sha ha ka kon kanam pin your confidence ngaju stang da ka pathau ya ka armhole kumbang ai ha ka tu ka sapti ha ka tu ka video ka perjam ya ka armhole nga ai pra te hang ni ro ai pra ten mak kum tu dadam ngin nai tu armhole ngin hiar shapo lai inch dengan ju thau biang kum tu khanam kan ben kalai dan dala yom tu ngin thau sa ka jing trong kata khat 8 inch but she inch pre ngin pelat no na ka benta ban su ham Teko tu sleeve round ka pang omne ka jing khap mia in divide do r kami khat way m tingin divide do r up mi san point san tena thom tu bat ngan join ni kitu ki tak ki bangla dap mak na ka benta ban pen khun bhai ka khti sathi do new skill ban bon wan dor pha tingin join barok ki line na benta utiu hem pade ngin pen kan riang kum tu khandiat khanaba un yaringkat haba su hem nak benta ka khaman ngin pen khun khandiat kum tu ban ngin sa khap no kani pin hap khap tang nak benta ka ban khaman mo ka ban dien tem dan kam ndala dep khap kan long kum ni tada subham please bun ba phila page ekani ka video but subha ban like subscribe share comments please bun